Day haka minute kaba arpo khandai tap goal u number arpo khandai jongga Japan uke sano ka jingele kai kabalia tedam hitui hapedeng jong kari Brazil persha ikari Japan baro artali ki tim gele sayer ki jong ki boot ki bor ki jong ki hagba ka jele kai ka day kari Brazil kabala nyom bha ya kari Japan hanrei ka Japan kala yang betriang klem da pendam lane aili setia ki rangile kai jong kari Brazil wat la gele persang la ki boot ki bor ban yo tap ki goal hagba ka position haga first half kala long hadu kumah rupo pesan jong ka Brazil bat laipo pesan jong ka Japan hanrei day haga minute kaba arpu kundai lingba uke sano uba pongru ya ka jersey number arpu kundai uriyo ban tap ya ka goal ka ban mingkong kumbat supin kan mau hangne kalong ba ka Japan kala poi tang haga round of 16 haki world cup ka radap kata house nam hajar kala remno haga ri Turki house nam hajar shipau kala remno haga Paraguay house nam hajar ka Prague kala remno haga Belgium bat house nam hajar arpu kala remno haga Croatia bat mintaus nam hajar afun riu kala remno haga Brazil kat ba ka Brazil pat ka de ka ri ka ba poi final hadu mah nyusin kente ha kini ki world cup kebladap hanrei kala yo ban ra ka world cup hadu kumba san sin ni ai kata house nam sijar khandai spa san pupra kala job ya ka Sweden house nam sijar khandai spa rupu kala job ya ka Czechoslovakia house nam sijar khandai spa new pau kala job ya ka Italy house nam sijar khandai spa khandai pusaru hangne ru kala job ya ka Italy bat house nam hajar kala job ya ka Germany batang arsen kala ram ha ka final ka jongka kata house nam sijar khandai spa san pau persha ya ka Uruguay bat house nam sijar khandai spa khandai pupra kala remno ha ka Fran kumta menta ka met day haga minute ka san pun riu ka ri Brazil kala yo ban pun phai lingba usemiro bla phongi ka jersey ka san but shushu day haga minute ka khandai pho plus riu ka ri Brazil kala yo byang ban tap saya ka goal ka ba lingba u Gabriel Martinelli u bla phongi ka jersey ka ba ar kumta lingba jong ka goal ka ba khadu kala penlong ya ka ri Brazil menta bakan rung saka round of 16 but kan apru ya ka win ki tim ka ban job hapdeng jong ka Ivory Coast persha ya ka Norway kaba kensele ha ka ruturik jung July ha ka por kumba shibaje laipau am ba ka wene ki ken rung ha ka round of 16 but ken sekenduru persha ya ka ri Brazil kumta ka ni ka jele kai hapdeng jong ri Brazil persha ya ka ri Japan ka long ka jele kai ka ba itnat hadu katta gata kabla penlong ya ka Brazil ban selut lagi but kibor kat hadu ba kala yo ban rung sa ka round of 16 hadin bagala ban job da la iwe persha ya ka ri Japan mentai ka met jong ka pho khandai turik jong to na June khublesi bun tat hadu ikendu haga wipat ka video